MP Sharaja Sabha na Meghalaya Dr. Wanway Roy Kharlukhi Ulaong ba umla banlen baka Voice of the People Party kami ban peni baka deka sengri ulum ka baklan hadian baka job ya ka MP election Henry Ulaong bah ka election ka don ka jingper ha ka MDC bat ha ka MP election habakran menta ka sngi Ulaong bah ka politik ka jingkwa kalong ban yaine bat ula anuk saru ya ki we ki seng kum ka seng Congress ka bala hiar jran namar bakam don shu ha ka bor Ulaong baka NPP ka numdu bat ha ka MP election badang syudap omtang ka NPP Henry Baro kila Syarem Lut ha ka VPP bat benrap bah ka politik ka jingkala ka wan ha ka nukono por bat ulaya thu ba ulaya kran kai bat uba adal bat nongrum MLA ba ublei juker khu shiliang uker khu ya umukul uker khu ya ukanrat ula ban kerkhu sayanore omla ban tip halor ka jingkali ya ka Congress Dr. Wanway Ulaong balada ka Congress ka job ha ka election MLA ha Bihar Haus Nam Arja Arpesan bat ha UP Haus Nam Arja Arpenyo kalak ban ki klik biang hendai lada karem kan ngam biang Ulaong baka jingken no ya uba Vincent H. Pala bahiar ke Congress kamdei ke bashisha namar bah ha Garo Hills Pat ka job ke Congress ha ka jinglong nong yalam jong u bat ha ka politik ya pen ibet tang ya ke batelot halor ke jingmi khubor ba un resign no ya ka kam MP Dr. Wanway ula kentat dak baong baka datang ke jingmut dur jong unong tho Politics kedai buat sustain dah tang regional party even national party tu kasong ha baik sipor kongres lah hiaram jaran markim dan bor ha Delhi kesiat tang kumta ke there's no sustainable ni bom sustain ha politics ha on bahadal bar benda ngom bar politics sim lay mo ju kurku siliang kurku mukul kurku konrat lah benda kurku siano dah Selong tang gani kejongi ke bias kejong ka de garun de penuh bekenduk dan rai ali sampai hagani ka MP election te dai tang ni all parties have been disseminated by people rai politics can change